Kohimen ko para bayit hautray Jesu Christ. U Jesu udang iay beteng yake jingi kai halo jangi. Kumno ngilaban long kibas iso. Bandup long kibas iso kalongka jingang nu jongo Jesu nangi. Bale u Jesu u jidi yangi bangindup long kibas iso. Kabamot ban seiso haga jingem jangi ne bandup long ke ba pen seiso haga jingem jangi ngidon kam ya kane ke jingjir Jesu u Jesu la jid yangi baro bananda ngidang puson halor kane ka benda kadba u Jesu udang shinti lot yaga jingem jangi kadba u Jesu udang ialam yaga lindi jingem jangi ngidon ka jingjid kerpang jongo Jesu ha ka jingem jongi. But larangi puson kambinia ya gane kahu jingi kai jongo Jesu Christ ngila ban yo i u Jesu on kumno ngam ken chu ye pi shakri henry ngan ken ye pi kumulok ngan ken ye pi paralok jonga minda kane kalonge jingi per ha ka jingi mensia Shakri kabamot, shakri udon hapo ka jimpeit jongu kinran. U shakri upindep yaki kamaram. U shakri utip kie kita ki kam ba udai ben pindep. Badu pindep yaki kamaram katkum ka jingla jongu. Enda uladep pindep yaki kamaram kemen ne usnohun ngaladep yaki kamaram jonga. Henry u Jesu pat uong wat num sa ha kata ka jinglong ba pindap yaki kamaram henry ula pide banlong ki log jonga parlog jonga kabamot na ka kamaram shaka jingkwa ban id u shakri uba pindap yaka kamaram jongu don jingid satya desi idru yakata ka kamba ule yakata ka kam namar ka ne ka de ka kam ram ne ka kam ka ba pin kam di halo jomu lese kadba udang le ka ne ka kam udang knyumru hapadeng ka kam jomu lese udang knyum persha ya u kenran bela pin kam di ya u kata ka kam ban pende lese le ya kata kam daga jingdom daga jimbita don bon ge brio ki pendap ke kamera dalangi peit ha imlang salam don bon ge brio ki le pindap iki kamaram dakaba kenyum henry habangi kelalong ulok u paralok jongo Jesu ngile baro ki kam namar ngi don jingit ka jingkwa ban id kan pelong yangi ban pindap baro ki kam ka jingkwa ban id kadon ke jingkwa om desu kamaram habangi don ke jingit ngitrang ayu Ngitrang ban pen kalai ni kata ka jingede padu parlok. Habang ngidon jingid parlok barabor ngidon hapadeng ke connection. Ngi penyade bat ki barabor. Baro ki beri ki badon parlok. Kitip kumno ki pen kalai ni kata ka jingede. Na ki posha ki por ki text message. Ki pa SMS. Ki text message WhatsApp. Lese ki pulang video call. Lese ki call ka voice call. Lese ki pa ya kino ki kentin ka ba shomin siam. Bad nangda ki penbet ya ka sngi ya ka tarik ya ka jaka ban ya kendu kaka. Bale kidon ka jingkwa ban id. Kidon ka jingkwa ban ya kendu. Kidon ka jingkwa ban pen klain kata ka jingade bad ka jingid. Henry ushakri ubatre hapo ukinrat enda uladep kam unum pa message kumne lese unkili lanongan man trebiam dang donne em ki kamban pindep ngaladep ikite kam nanda unong bye bye ladam don kam uang bye bye ngan late no shaway pat kinran namar kata ke jingade ka shong hatang haki kamaram enda ladep siu tulap kalakut enda ladep siu bainong kalakut henre paralok pat it nakabinta ka bainong nakabinta ka tulap henre uit namarudon ke jingkwa ban it
Kaya kadau kumno kaneke jingkwa kapoi Jisu ong namarba ngala GDP. Kajingji do Jisu kapelong yangi balong ke bas ngongo balong ke ba it balong ke ba trang ban yai ne hakene ke jingade. But Jisu ong tang haba don kata ke jingso tu hangi omde mangala jid yau Jisu Henry Jisu la jid yanga bangandup long paralong namar ngan yai ne haka jingit ladangam yai ne haka jingit ngam la ban long uba seiso Jisu ong bale u jid yangi bale u perlong yangi paralong kenamba ngindup long geba seiso ngin late ban pinmi uso so ayu so jong ke jingit nagata kadau Jisu la penkut ka gospel menda kasni to i markelia kai ka so jom une kane ka jingade uso jom kane ka jingade kalong bangiro ngin stang ban perlong paralog iwe pa jisin bangi perlong paralog badu Jisu ka kameram jongi kambat kut Henry ka jingade kanyai beteng Jisin bangi don hakane ka jingade ngin perlong group tentang kane ka long juk ngi perlong ye ka group WhatsApp group jongi jingduai ngirungi don kawe ka WhatsApp group jongi shikurim baduai ngila stang banduai kai ka jingdu mo jongi ni yalong kawe but ki namaru Jisu u Jisu i dia ngi tengi stang ban ni dia kiwai ni stang ban kershan ye kiwai don bon jait ki WhatsApp group minta ki bryuki they say don't do ki bryuki shu na yaka WhatsApp group ban shu pelut ka yaka por jongi Henry don't do ki ba pelong yaki jingdu ai don't giba I mensiam iwa pat don't giba penyalam yaki wai kiba la ja lendi kai ka jingdu mu ba ki kwa ban eat markelia ki kwa ban kershan lem yaki wai ki kwa ban I mensiam lem yaki wai ba lemba kanega dor kumbau Jisu ong to eat markelia kan stang ban seizo hapadeng jongi ko himmen ko para ke jingkot kristan omde ban pendep kamera ke jingma jongene ke juk kalong bon gi kristan ki perkat bat ki snauto bakala ballong kristan ka bamud pendep ke kamera nagata kada bon gi kristan jongi kila kala long blem menda don bon gi kristan ki kala long blem lada de Catholic ru ne kino ki kinhun kristan ru kistang ban kelalong blem namar kilong ki kristan pa pendap eka kameram ngalai jing yaseng kalabiang yaga kadegas ngi utrai nga hapan late no jing yaseng nga hapan late no jing yaseng nga hapan late no mas endang ngaladep late ngaladep ki kameram ngala pendap eka kameram but ka jinge mujongki kakut ha ka jim pendap eke kameram kiba pendap eke kameram ki media Jisu kiba pendap eke kameram ki le yakane namar ki don kano ka jingda wa ka ma jongki but kinum roy ha ka jinge mensiam but nakata ka daw larangi pe bun ki kristan kistang ban tolot haka jingai lada de Catholic ne kano ka kinhon kristan kiba pendap ye ka kameram kinum seizo kiba pendap ye ka kameram kinum seizo Henry kiba idiau Jisu namaru Jisu ulog paralog jongi kinlong kiba seizo tang haka ne ki jingya de paralog ngilaban long kiba pin seizo shibun tang ladangi penklaim jingya de ngilaban seizo shibun nagabinda manlong kiba seizo kumbangala ngidi bandon ka connection yai beteng ya ka connection nagata kadau Jisu yai sabadna yai ne badna kenamba pintu pelong kiba seizo Henry bon ki kristan minda kimju seizo shibon bon ki kristan kila ya hakamen siam jongi nama kilong tangi shakri kiba pendap ya ke kamera ko himen ko para lemba ke jimpan shai jongane ke tin tongin trang balong gi parlog jong Jisu ai ba kendon ke jingkwa hapo jongi ban yidiau Jisu
Ai bakandon ke jingkwang hapo jongi banyade badu Jisu. Ai bakandon ke jingkwang hapo jongi banyaine badu Jisu. Banyaine badu Jisu ngidon kam ban yajan badu Jisu. Ni haban duai hau Jisu. Kamen siem hapo jongi kadeben kende barabor banyakendu yau kendrad. Ban handa ngin sestang banlong ki jongu Kris. Ngiduai nagabindaga nagajingay. Jisu bait karku kardo yangi. Yalam yangi naga jinglong syakri syaka jinglong paralog. Bangin sange ban pindap iki kamerang. Henry ngin stang ban id yame. Besiap hapo jangi kataga jingkwa lembau mensiam bakui. Bangin numpin klasyu name lano. Enyaro ya utrai Jisu Kris.